Khoblei pi barok parlok ba 811 shak ne ka channel chungi kumtam ta ka Kyntait ka Sonam kalmundui jamin haka kasheri haka sin kablai bat ka kasheri kal Kyntait ya ka Jingdawa jong ka Sonam ka update ka ba kraw ba ka lawan hakwe de bat ka Sonam mendak ngingin ya keren ya ne hakane ka video ke ka ba ka Sonam kala kren halor ka dorkas ngin saya thu ha ka video kumta pe ya ka video hado ka bakun ka Sonam kala pan pau hakte ka dorkas ba ka ngau komen bha ya ka te ka jingshong korim ka jongki bat ka shong suk shong sain bat uraja raguan shi ka Sonam kala ong ba ka julai thit Jingtait ngau bhada ka mensim ka khoit bat uraja raguan shi shwa bakan shongkurim bat u bat kam don jingthmu ban paniyap ya u lano ru bat ka Sonam kala ong ru ba kam don jingya de bat uraj khuswaha ka jingya de ka de tang ka jong u hanmen bat ka para om ka jong ki nong ik ka Sonam ka shimba kam don kanu ka sakhi prasya ya ka hakabe de bat ka jingsha pniyap jong uraja raguan shi bat ka kashari ka de ban ai jamin ya ka hanrei ka Shillong kot kala Kyntait ya ka jingpan jamin jong ka Sonam raguan shi hakasin kabalai hakabe de bat kate ka jingkren jong ka Sonam u hanmen jong raja raguan shi u wipin raguan shi u la ong ba ka Sonam kade ka nong mikmat jong kate ka company yap breu bat kala thok ba kam shimla paniyap yaw para jonga u raja raguan shi wipin ragon si ong ba ka Sonam kala ong ba kala sya rabor lada ka Sonam kala sya rabor te bele kam shim la pan jingyarap na kibriu haba ka wan sya indoor na Shillong anda kala poi ha indoor bale kam shim la le sya ying kmi jongka ne sya ying kiau jongka bale ka le bet sya ying uraj khuswaha ta parlok menta ki brio kia tainia bha hato ka Sonam bat ki parlok jongka kinsha panyap kamut kinsha seden phasi hanre hadu menta ka Ïingbishar kampat panbana ya kane kumta anda ka Ïingbishar kan panbana la ka Sonam kansha seden phasi ne kan sha set phatok shi jingim nangta ngin sapan tibyang yapi hakane ka channel hanrei menta ka paushai ba ka jingpan jamin jong ka Sonam kala sha Kyntait haka Ïingbishar u henmen jong raja ragon shi u wipin ragon shi ula ong ba don mano haka Ïingbishar kibayarap ya ka Sonam banle yakine baro kumta pelok kene kade ka update Thymmai menta ka sngi hakwe de bat ka Sonam ban yo ya ka update ka babut hakwe de bat ka case jong ka Sonam sngau bha subscribe ya ka channel bat share ya ka video bat like ya ka video khoble shibun